Selam ba mensyua ladon we us em ha ka we kahima uba kerteng usam bulong. Une ulalong us em uba start hadu kata-kata. Henry nadu ba kyo ha ka kerjong jumi perthei. Ya ka kam sensyar khadar baro ha ka kti jong ki menteri bat ki bakrau batri jong kahima. Ya lade udam diap bat upenlot ya ka portang ha ka puli ka puti bat banwa di jing start. Namar kata om dan manu-manuru ubat tip ayu us em ule lemne hang no udon. Man gasngi ke jingkeli kami nakashintur ki pajba ka baong balay us em jupon pau de. Balay sut nyaw ya ki kam hima sima. Lane balay usyane teli telan ya kahima hakakti jong ki menteri ki bakrau batri. Kane ka jingya pasyaw haneng harum kala her syadu ki tendong skor jong menteri rangba bad menteri korbar thma. Haka jingye pelu jingmot baro arngut kile hab jingmot bala kumno de ban pen kens emno shisen dan yu. Menteri rangba jongi unlong us bakham banyo ni us laong menteri korbar thma. Namar kata ban pentreya kane kakam ka jing thmu kilabu ka wei kasngi ka bakerpang banya sela persya us sambulong. Lakhot jar ya ki menteri ki korbari rengkat ki bakrau batri syaka jing yalang ka balapan bait ha ka ying menteri rangba. Henry namar bakimla setia banya mirlang ka ju ka jingmot ki ran shiran ya biang. Ha ka bak hadu kila ya mir slide ha ka ju ka jingmot bat kila thoya karai ban weng no us da ka muhor menteri rangba. Us ubom jumi menuru napok kamera pule ha kata kamet sngusuk ban syong hangta. Umi iay kaino ha persenteu. Ha kata hi kapor ula yos ngau ya ka jing pertajong ui ubriu ubaong ka jing start mano bakwa banthet ya ka. Uperta syaneng syarum. Bran us ube syata ber uyo i penban ya uwe utemen ubasyar da uding du. Ukhot ya ber ukeli ko parat ka jing start ayusya ka bapiterwa bandi. Kun laju baputen men ngadon tang kendiat henrei ke bakorpat ngakloi bandi ha kino lada kilaban ayanga shikham sbai. Us ha kata kapor ula ai shikham kita kisbai ha berula kerpat ya undi ha ya kata ka jing start. Uta utemen ula ong ka jing start kalong tangkum ne. Kamla ban pet ngor ban ya ka basyok samthia. Kamla ka basyong ban ya ka bakendit thia. Kamla ka bayeng ban ya ka basyong lenget. Kamla ka basyang ban ya ka bayeng haju. Tang kini kun ngadon berutau basyam pang ya ka dor jongki man bha ha ka jing uyaj no di artat thiau hala ka jong kalenti. Hamar badap shiteng senya thik ha ka takasngi us ula me na yeng bat ula yaj kai ha ki surok jong ka takonong ba ha ki riam ki bapher. Endra ula poi ha ka wei ka kendong jong ka sor ula yo iya laingut ki breu baki yang haser ngiu jong uding shopping. Kalalong ka basyay banay bat bayo i kentiang ye ki ei baro. Shiphang us ulas ngap thu ka ka bakini ki breu ki yakren bat nakajing yakren jong ki us ngaut thu baki de ki nong tu. Urang ba jong ki ula ong katsyak bangilaj ngimyo satang bangilaj tu na yung menteri rang ba. Henry omdon pat nang yu batip syapang ka ying jong Hamar bakut kata kenten us ula me bluj hakmat jong ki pat ula ong haki. Lok ngaru ngadai uwe na kinong tu ki bakuma pi ngala persyang na ru yo. Ya ki jing yakran jong pi baro ngalayos ngau bat ngakwa ban leitu lang no bat pi. Ngatip bat itu bahaya ka yung menteri rangba bat ngakular ban leit kedaw lenti bat ban yalam ya pi lada pi leit lembat nga. Bat lada pi pediang yang akum uwe na pi. Uta urang ba nong tu ulas ngabjar shiphang bat nang ta ula ai karai ban pediang lok lem yu uru. Henry long usim ban leit tu na ying menteri rangba ngide bandon ki atiar ki babiang lemda kumta kane gejing berkat jongi baro kan long leno kabadai long uta urang ba kinong tu te haba kumta la penbur usim ki kita ki atiar ki badon bat pi. Urang ba nong tu ha kata kapor ula ong ngala ban pensam thia ye ki breu kumne wat ye kitu ki ba pedro uba ar pat hang ta ula ong ngapat ngala ban pli ye ki jingkhang ta la baro ki balashna da kanar nang ta sa ubalai ula ong ngapat
ngala ban pen kubum ya ka shintur jong ki ksau baro ki ba ap ya kanu ka ying. Syabas long usem. Ha kata kapor la kem ktin urang ba kinong tu ula ong pipat hang ta usem mula jubab ngadon ka bor ban pen impat ya unu ubri ubayap mensau. Kata te kumbadai itu ithau long urang ba kinong tu. Yalam yang i mentah. Kumne baro songut kila lej ha kata ka ying jong tu menteri rang ba. Anda kila poi hang ta kila laba ya ka jingkhang nar lakhang. Handai uta unong tu uba ar ulap li ya ka tala balakhang ya ka ada ka basuk. Anda kila rung hapo palau kila laba dan bun ba ki briu ki be syong sai tma ha ka wei ka kamera. Urang ba kinong tu ula pensyo samtia ya ki baro. Bat haba kiksau kila wan ban wiar bat ban ka haj ya kita kinong tu uta unong tu balai ula pen kubumi ki shintur jongki bat baro kila dem tips ngi khop. Kini laingut kila kurai ka yang baro ka wei bat kila ra baro ki mo kordor kat ki baki yo. Kilo jru iki soti bat ya ki jingdeng jingkup jong kita baro ki bayo tia ha kata ka kamera. Usem ha ka jinglengo ulalap babaro ki menteri bat kirang ba sipai ki don hapo kata ka kamera bat saudong jongki don ki kot ya ki balapen sapriang saudong kami. Usem ya ki baro beruthap hapo kapla. Anda kila dep ki kam ki jam baro kini ki saungut kila kerdep ka kerdobat kila mi da ka jingkmen batang supoi ha ka jaka bakam kenja kila ya samya ki mar ki mata baro daka kmat ke bas ngob ha usem ula aino iala ka jong ka bentah ha kita ki laingut henrei ka nega jingle usem kalapen kemen ha ka ju ka por bat kalapen subaru ha ka ju ka por ya kini kinong tu kumta ban weng no iya kani usem ula terwa bat ula ong kumni lano pat ngin ya kendu bat kumno ngini itu iwei habang impat ju ya kendu menu urang ba kinong tu ha kata kapor ula ong ngadon sau teli kisner klew ngin si ya ki ha ki jan spong jongi bat da kabale kumta ngin yo bani itu iwei syabas long usem bat kumta kila syem marmar uwei bat kila khlatno la ka jong galenti. Usem nda ula poi hayeng ula sei kita kikot kisla baro bat ula pule bat hangta ula lap bau menteri rang ba ula temu ban syat persyaya da kum nepleng utemu ban tenra yang anaden usat sia hala kejong kaman sem. Hakas ngi ka babot usem ula wan pau haka dorbar klem dan mano ru ba pos neu ya kata. Tang syurung ula kli ya menteri rang ba di menteri ya dari da ka ba uong. Sngo bahaya tu yanga laki e baro haka hima ki bet ki renti bat ki khun ki hajar ki suk ki san em. Baro ki le perta hoj pa im tukin im slam kis em. Ngas ngokmen ban yos ngau ya kata long usem bat nga ai burom ru ye phi ki bakit khia bhaya la ka jong ka kamram henre dang shuyo jing tep shen ba ya kane ka nong ba la penjen jar sat da ki laingut ki nong tu ki basianti hado kata nga ai hukum ye phi ba phide ban wat ye ki bat ban wan ra shis don hakmat jonga menteri rang ba bat menteri ya dari kimban se ban le ya kata ka ba usem ula hukum ye ki kila phai kinong pertas nong ban te baro ki khmat rang ba ki de ban poi haying sem khaladom bat samla bat temen ki poi haying sem usem upet sintet bhaya kinong wan baro bat ula labadon arngut ki basi sner klew ha ki jan spong chongki usem hang ta ula ong menteri dang don shu mano baca ki menteri hang ta ki le thu em pa em baro ki le wan lot em lawan ke jubab na usem dang don sa uwe ubaja nga ithu lagi khun ki hajar baro kikloi let dalade berwan ra shis don yu hangni menteri rang ba menteri ya dari rengkat bat ki sipai ki swar kimban se ban let wat yak ki kendong kinsrot baro jong kanong ba bat khadu ki lapi rang ba kinong tu bari ha ka wei ka kram bat shis don ki wan ra yu hakmat jong usem kami gitu ki basi sner klew ha ki jan spong jongki la hukum muslim kini ki dai laingut kinong tu ki ba penjenjar sat ya kanong ba te ya ki bat kejat bat pendaj ya ki ha ki ding song
Nangta uhukum yu nong pasi banyalam yaki sya uding pasi. Hamar kata kapor urang ba kinong tu ulaong sngob haap dang don sa uwe pat ubam shimla don lang hangne. Usem ulayos ngau kendiang yak ay kaba ulaong. Uru ula saye uta usner klau bar use ha ka jan spong jong u. Kinong tu habakilayo iya kani kilas ngau tu ba pleng. Utu unong tu uba saw uday penbanda usem. Ba kinong tu ulaong ya uta unong pasi kunong pasi sngob ha pasi kloy kloy yengi. Namar mentangi tep uay uta unong tu uba saw. Unong pasi ulay alam yaki siya uding pasi, hendray syua ban poy hakata kajak ha pasi, kibriw jong usem kilawan mare daki kulay, bat kila hukum yaw tau nong pasi ban wan rabiang ya kita kilay ngot hakmat usem. Kini kilay ngot kinong tu kilayo ya kajing syanya ha usem, namar bakim shim lapan kenya kakular kabaki kilay yakut, da kabaki se, ya kita kisner klew ha kajan spong jongki. Nomor kata anda kini kinong tu kila poi, usem ula kren hakibat ula ong. Ko kilok basyan ya jonga, nga hukum ya pi, bapin kem, bat pin kum, bat keti bat kejat, yau menteri rangba, bat yu menteri ya dari, bat sden pasi yaki, da od de tukra-tukra ya kado jongki, bat ayaki hakik sewa bakin bam. Kini kilay ngot kilas ngaw lungo lenganya ke ay kaba usem ula ong. Henry haba usem ula hukum skam yaki kila lekum ba usem ula hukum bat kilawan pai rude syakador bar. Kipad ba kila lungo lengany bat kem sngot hus ngaw tau syo ayu ba usem umut. Nang ta usem ula yang haka ket bat ula kren ha upad ba uda ong. Ko ki menteri korbari ki bakraw batri bat phi ki khon ki hajar ki banga ij bat ngashanya ngala hukum ban pha phasi u menteri rangba bat u menteri ya dari namar bangala syam bakilong ki brew ki bomla ban shanya ki lok ki pashet kala ki menteri bat ki bakraw batri kila dam la kakli bat kila snow thu menta bat deus em pleng u balara no yaki kot kisla baro hangne dan kashiti syat kala balasyan da kamu hor menteri rangba baru menteri dari long usem. Ginot banyat hu ya kalamler ha kadorbar. Hana kahima kadon hapadeng ke jingsuk jingsany kat badang menhenin kamiet ke yeng jong menteri rangba hi la kurup bat la lute da kinong tu hakmat ki menteri korberi bat ki bakraw batri jong kahima. Kumno ken ngila abansyanya ya kayap ka im jong kahima hakum gini kibreu. Kibreu ki bakum maki kim day hok pan im namar balada ki im kin penroy ka jersey hakahima da kalam ler bat da ka jingshat kala. Ngashim ya kane ka kabu ban maham ya phi baro nadu menta ba pen bet shu horkit hordang ban syukor bat banang ang namba ubleu yo i badu ai yala ka jong ka bainong hakibakum kita. Ngapen penapad baru hak ni kapor bau ni urang ba kinong tu unlong no mentau menteri rang ba baru baar menteri ya dari kan bau balai pat unlong unong penya jong ka ying sem baro kawai kador bar kalawai bat kipaj ba kila lej phai shala ying da ka jing sngaw lungo ban tep hadu karno ka jing start jong sem jong ki menteri bat ki bakraw batri ki sujer bat ki kerai mau raideng nakasyo ben ka ban ben ia lagi khon ki hajar bat nadu kata kapor ka jingsuk kastang bat sensyar biang hakahima nadu kata hi kasngi perlok kane ka jingitu kana syapang usam bulong sem kala poi sya kamakot kublai sya hajar ngo.